Menteri Kejela ubakmi yakatana revenue ubak lakmen rumbui ularai ban khot yakajingalang hakatayu ba arjong panai no pra banwan ban shim ikasin jam katkum ka an nakabenta ban kendang iki basyong basa be an ha Maxwell Tan Estate pat Mahadev Khola. Yakani Menteri ulapan bana hadin kajinga kendu bat kinongelam kasi Students Union KSU hak arpenyo tarik naiwiang kibala dawa ban kendang no mardor iki beriu kibasyong basa be an hakite gijaka. Ki nongelam ke KSU kila dawa na ka sorkar baka ban kendang no mardor iki beriu kibasyong basa be an ha Maxwell Tan Estate klem da yu bor namar baka jingdon jong kini kinong syong shnong hakan gijaka klem kinong pet nong kmi kawan ra ka jingbam syong shngan bar ka bapenmi ru ya ka jing sir yo bakan kela long kum ka ketem ka ban penmi ya ka jing sniu ki ban keta ya ka syong suk syong shngan ong ubak rumbui ngahaban khot ya ka jingalang jong katanat revenue bar ka deputy commissioner revenue ban sngutho ya ka jing shisha bapura halor ka ni kakam haba ka don ka jing bishar ka bakarshan ya ka sorkar baka ni ka jaka ha Maxwell Tan Estate ka de jong ka sorkar kumta balik ka sorkar kam shim ya ka nongrem jong ka bat kumno ban kendang ya kita ki baki khot ki nong bu hai shnong be an ong uba lakman haba kran shailar thai kubor gilayo jingte baki don ki long yeng ki basyong basa ha ka ni ka jaka bat udon ubak kam trai ya ka ni ka jaka ha ka baka yeng kashari kala ban ai ya ka rai ngin sakmi banya ya ka ei ka bangi day ban le bat ni ha ban le katkum basya ka an ula banram ha ka baya day baka jingdawa ban kendang ya ki basyong basa be an ha Mahadev Khola uba lakmen ula ong ngampat datte bha ha ka baya day bat ka ni ka jaka kumta ya ka ni ka matru on sakentup ha ka tega jingalang ha ubnai no pra